Unangalam kaseng VVP uba Ardent Milaba Sayomon hakalai po tare ulaber ulaong baki brio kide ban sam hashwa nadu sedang hadukut ya Jingkren Jong haying dor batawan hashwa Jingkynthoh shaphang kajing persha Jong ya ka roster system kani kalong hadian baka muktia jong kaseng Achik conscious holistically integrated klima Jingkenthoh ya Jingkren Jong ba Ardent halo Jingkenthoh ban mi madan bandawa baka sarkar kapinbet thamai ya kani ka policy Halo kanya upa Ardent, ula Pynphai bakamde baka party ke persya ke roster system Henry ke kintu ya ke sarkar papinbet ya ke reservation policy. Kalong ba kiri ban sangat bahaya ke Jingkren ke jengah hapo assembly. Nadu musnang hadu kun. Lada kim yokem hagasin ke meningkong kim sangat arsin laisien. Mata kim saai ke Jingkren ke jengki. Ke Jingkren hi ke jengah kala syai. Ke bang aku aban kintu hi ki kalong ba kin sangat bahaya ke Jingkren ke jengah hapo ke yang dorbat hawai. Pangala kren hapo ke yang dorbat hawai. Ka jing persya ka jang kamde ke roster system ka jing persya ka jungi kalong ba ka jing pentri kami ke roster system haka katkum gani ka policy ke pemerintah kadon ka jing ko hakani ka reservation policy ka ba ka sarkar ka pentri kam dedon kam ban penbet chwa ye gani ka reservation policy ban review ban penbha khnang ba kata ka policy kanum long ka ba no sheliang lani ka ba penduk nong yenu inu kata kata ka nongrim ka bangini te bat on dala de pan pendek ya kata ka reservation policy ma kidon ki jingma kidon ki jingko ki bobon ka bangala de ban keren hapo ing dor bat hawan te deina mar ta ka daw nga snow ba lada ka sarkar kam pendek ya kan ka reservation policy kan don ka jingdo nong ka ba kraw yang kum tam yang shi kan ka time ki samla ki jing penan kam ka roster system ndrei ke bangini ong kalong ni kren ni ka policy te hangni ngi ban sotho ba kari ka sarkar ka bathawi ki an bi ki policy kamde ka yen ka shiri ka yen ka shiri ka pe kumno la pentri kam me ka ka an te bat ka yen ka shiri kan pe hangno ka don ka jing ko jong ka ka an te ka jing ong ban ong bamla de se kalong ka jingkren ka bam sotho ya ka linti ge namari ki an la thaw hopo ka legislature bar hopo parliament but la pentrikam dekat executive mo dekat sarkar ya kita ke ain but nakaleng ke judiciary ke ka ba kale ka pek habadon bu ujor ya ke jing pentrikam ya ke ain te bat ka ai ya ke jing bishar la ne ke jing patha ba de ban penbet pan ya kata ke jing dawa ka jungi ni hab ban pen klan ya kata ke jing ya khun ka jungi da ka baki pat ba kin hab ban pen baki ai ke jing kersha kani kamde ka jing yeki jonga shimet ngi iya ka jing ka bami na kani ka reservation policy ka pemerintah ten marta hadin sanhot ligi sinam bar hadin bigila bishar nya ngi sungtho ki don ki benta ki ba ki no ngelam ki jing hagi ki por kumbangala kran asikelale krki namar le asikala ban kata ka jing so shaping bala kim tre ki numyo ya kata ka jelala jong ko bagi community kala ban pulom kata ka jing kosni ko jing ki ten rei ke bangi ko kalong ladon kam ban penbet kat kum ka jingdon pat mo ka jingdon pat jungi ki khasi bat ki para garu kalai pher te ya kat kum ka jingdon pat pensionung rim ya kan ka reservation policy ka jungi nangta kampen janai shu nama kidon ki benta ki ba kan ka reservation policy kam address kum ki PWDs lani kita ki differently able persons ki bangang ala kren apo ing dor ba hawai kinir kim don ka baha na kata reservation policy but sibon ki pangirang don kamban penjanai la ban bha shu ka reservation policy dan mar kata ka daw ki pat ba ki don kamban ai ke jikershan but ya kani ngen hap hi ban persotho ngim dei bangi persya ya kata ka rai jong ka yen ka shiri nrengi kwa banong ya sarkar pen thamai penbha ya ka reservation policy andala de penbha ban penjanai ya ka reservation policy kande ka policy ka ba bha renti lang ya baro te kanum don shu kai kata ka jinge ta ka de temut ya kata ka bentangi haban le shu pai ba ngen haban ni thui pai ba bangi don kam bat ngi don kam ban ai kata ka bangi ong kai ka jingdawa ka ba khlai mo nagaleng jingi pai ba khna ba ka sarkar kan sngam sige sarkar man ta ki persang ban ong ba o kani le se kala bandai tang ka jing thmu bangin men toy kani kam de ka jing dawa ka jing don kam ka jing baka jai beri ka ya kendo tam ki kon samla gi